Kinong yalam at kidukot jong kaseng Samla Voice of the People's Party VPP State Youth Wing kila persya abat Pynrem jur halor ka Jingthom jong ka Shillong Municipal Board haka alpon rio tarik nai wing lengba kinong tarik jong ka kibalak kini iki tiar kitar jong ki long kumi long kpa bat ki Samla ki baturwa daga bayat kejat keleng ya ka sha ka dut so balaod ki waidong bat ki we ki mat ki mata hasurok khandailan Kinong tray ke SMB kila ai daw deka baong lamana bandi jingdi hasurok khandailan. Haka por step kila kini iki kitilisha ki shang bu so obat ki we ki mar ba kinong terwaki pendonkam. Kani kaseng ki Samla VPP State Youth Wing kala Pynrem bat penbitar halor ka jingle jong ki bor ba penyat ke SMB. Ki Samla VPP kila penyang nia deka baong. Lada ka sorkar ka ut bakini ki penwit ya ka yat ka yeng jo ki pat pa ka sorkaru ka de ban pensange no ya ka tem ka put ka ba pitslur ya ka Meghalaya Grassroots Music Program MGMP hakandailan namar ka ni ru ka kata ya ka yat ka yeng ki pat ba kumju ka sorkar ka de ban te la kam ya ka yat ka yeng jong ki breu ki pariam isat met haka por met hakandailan namar ka penwit bat penthut iki pat ba ki bayat na ki surok jong ka ne ka jaka Kini kibriu amtang baki riam excitement hendrai ki penher doru ya ka burom ka ijot jang ka jela barok kawe laong ki Samla VPP. Kila kentui ki bor jang ka SMB badi ka sorkar hi barok kawe ban pechwa ya ka jing ki badon hasau dong saukun jang ka khandailan manit thombor ya ki ba kamai da ka hok ban pendap ya ki jingdan kam halaki yin ki sam jong ki.